tua ka khandeu surok national highway ka chunong kuliang sakut ka we ka trok hapadeng surok ba ma ka jing saban am lai su ban ran chaden ne lech khaman kene ka jing jia tua khandeu balajia ka chunong kuliang Isantia Hill district podan hapo jongkan ilka narpu kala jia haden ka jingjur palat jong slap ka jingir pat yaki nong leit nong wan sakene ki than do siar ba jing leit jing wan jong phi yo ban jia ka jing jia ka bos si ka jing im ka jong phi hakum kine ki por